Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an khublei phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni kawei kalong yeng ha umling pedeng snong ribhoi district kalasha bamdo hagading kabalaklang kinsan ha kapor kumba arbaji shiteng min step jengka khandai tring karkum ka jingyath kadaw jungane ka jingjia kala bandei na ka bombati kabla thang namar ka jingbom don boarding electric power cut hak te kapor Hagani ka yeng asa atang laingut kentup ya katra yeng ka kong brilliancy tangsang arfn riusnem karta ringkat bat arngut ki khun chinrang jongka uba he en riusnem bat uba khamret lahisnem karta. Layathu baka kong brilliancy kala kendit thia hadin bak layo I ka jingshai baka jing smatdem ka babmi na ka kamra shen. Haba kalit pet kala lap baka ding kala klangba marmar kala shimno ya arngut ki khun jongka sha ka jingyada balet khot jingyarap na uhinmen jongka ubasa marjan. Ki parashnong bat ki marjan marpa kilawan kerki banyara pelip ye keding reina marba keding kalak langjur palan kim shamlala bante lakam yaka kumta la pentip no marmar shaki bor pelip ding na nongpo ki bla poi kloi shaka jaka bat yo bantem no ye keding na kabenta ban ompur shaki we part ki na kaliang urang ba shnong ka umling pedeng snong uba komen son walang ulapan pau ya kajing sngosi kabajur halor kani ka jingja kabalawan ra ka jing ka bakraw ya kani ka longyeng marmar hadin balayo jingtip halor kani ka jingja ka MDC ka than ka kongrona kimden kalale jingo bat snolem ya ka longyeng basyakta kala kularu banwat kila jingyaram na ka bendaban kershan ya kani ka longyeng ha kani ka porjong ka jing Bede begini kajing dia kaba sosi hangnya po sinong umling jongi bah kaba mane step kumbalai beje kadang nang kajing dia jiplu jangan ka yeng kaba kajing plu jangan yeng kalong nang daw ba mane met smith don like khun jong ini try nang yeng sam sabar ta ka polong imi khi te mar badum bom don like si penmet mombati tena ka daw ka jong jing kena kemampuan lese kelak melong namar ba buat kemampuan alur kesenduk kumuyut hiak kan san dihandin bai la kandet pat iya semua ba kading kelak kelang berkading lah bamdu ya kena kayeng buat kawai dan liang jong ka sinong kan pau ka jing sulam ya kena kayeng bat nang liang jong aku rumah sinong kan turu ya ki dipat ben ki bayade ban yarap ya kena ka long yem kat bala kit sunga ban punya ka relief ka ba khamkloi namar ba kajing duk juki kala khambun ke kumrumba sunong napau kajing sosi ya kani kajing jia hamtam kajing jia nga nut benong ba kadaw kalong namar ba kajing bombiang kalai ke hap thang ke momati man miet ke ladam dei na ta kadaw kani kajing jia kanam jia ke kita ide ki banga penpau na por nga yo man pentip sapi ki paiba ki ba pek imba ka youtube waktu sulam lam dan menoi badan man se sulam la badan singalam ya kajing du jong ni kalong nakaliang jong phi kumiram ba snong mo hatu kat ku jing tip jong phi nakaliang ki bahing hatu haying don kidon kat nongot don em ka jingja basongsi long chukwa untep habedi berkata nakaliang jong snong yesu aingu yu blema ba wala kane ka jing flu kalong ka ba jing du ka babu ka ba kraw andre misam ladon kana no ka jingja basongsi aba ki dikhat ka yeng kala yo ban mi no sabab aba gading kala ba ka ne ka ding kala kelang na liang jong ka try ne ka yeng kala pentip iki bayi bat kumjuk adon ki pramarjan ki bami bat kala yo ban pentip no odwot sa ka fire service station ban liang yo service station kala wan ban hilip ya ka dik